u Deputy Chief Minister u ai ki jingthoh ki jingtar ïa i Kong Bindas, ym ïa u MLA. Ym dei ba nga pyrshah MLA, ym dei ba nga pyrshah seng, ym dei ba nga pyrshah ïano ïano. Hynrei da ka jingïeit bad da ka jingshisha nga kwah ban kren ha kane ka por kaba mynta ka long ba u Deputy Chief Minister u ai lyngba kita ki kot ki sla, kita ki insurance, ki work order ha i Kong Bindas Im, ym tang ym ïa u MLA. Te ka jingïathuhkhana, don kawei ka jingïathuhkhana shaphang u Ksew bad i Sniang. Une u Ksew bad ka Sniang ki leit ban trei ha kawei ka lyngkha. U malik jong ki u phah, "Hei Sniang, pha hap leit trei, hap leit trei sha ka lyngkha. Hei Ksew, hap leit trei leh sha ka lyngkha. Phi hap ban pyndep ïa kane ka lyngkha mynta ka sngi, baroh shi sngi." I Sniang bapli ha ka jingshisha mynsiem, ha ka jingshisur shidur, i trei doh ïap, i kyntur bad maw bad ding bad shi khlem shongthait, i trei shitom haduh ka. Te ka mat kaba kongsan kaba nga kwah ban ïakren, ban ïapyrkhat, ban pynshong nongrim ha kane ka por kaba mynta ka dei ba shaphang u surok Umden to Snapur Road. Hadien ba na ka liang jong ki nongshong shnong jong ka shnong Umden, da ki phew phew snem u surok uba mala la ki laka, huri hura, mo. Te hooid, ka long ka jingkyrkhu ïa ka shnong Umden jong ngi baroh kawei, ka long ka jingkyrkhu ruh ïa ka thaiñ Ri Bhoi Nongpoh jong ngi, naduh Nongpoh, Marngar, kumta ter ter Umden, kumta ter ter ki shnong kiba bun, mo. Te ka la long ka jingkyrkhu ïa ngi. Te nga ai ruh ka jingïaroh ïa ka government, nga ai ruh ka nam ka burom ruh ïa ka government, ka jingïaroh ïa ka government. Bad kita kiei kiei baroh kiba nga kren ha kane ka por kaba mynta ka long ba ngam nym ïaroh ïano ïano, ngam nym pynkhylliew ïano ïano, hynrei ngam nym pynrem ïano ïano da kaba burom ha khmat jong phi lang baroh kawei. Hynrei kaei kaba nga kwah ban kren ban ong ban ha kane ka por ka long ba ïa ki briew kiba dei hok ban ïoh ka nam, ngim dei ban pynjah burom, ngim dei ban pynjah kliap, ban pynjah kliap ïa kata ka nam. Hynrei ïa u briew u bym trei ei ei, uba kwah jubor ïa ka nam, ngi hap hi ban pynrem ïa kum uta u briew. Mo. Te hooid, na ka liang jong u MLA jong ka Nongpoh constituency, Bah Mayralborn Syiem, da kaba burom, mo, u MLA jong ngi, mo, nga ruh nga hap hapoh jong ka Nongpoh constituency. Te na ka por sha ka por u la leit jrip, u la leit peit da la ki khmat ïa une u surok Umden to Snapur Road ba ki la sdang ban shna mynta. Bad sdang katno ki la jan dep. Te haba nga pyrkhat pyrkhat da kaba burom, la long kum katu ka kyntien kaba ong mano re mano, trei ka sniang, ïoh nam u ksew. Da kaba burom, ngam nym shah liang ïa ne. Haba nga wan ban kren, haba nga long u riewpaidbah uba kwah ïa ka jingmyntoi na bynta ka imlang ka sahlang, ngim dei ïa ka ban shah liang ïa ne. U briew uba shah liang, u briew uba shah liang ïa kaba sniew, ïa kaba bha, la, oh, u briew uba shah liang ïa kaba sniew, un ong kaba bha, ngi tip ba uta u dei u briew u khwan myntoi shimet, u khleiñ la thang, u jwat la bam, u suri kup sniew lang brot. Te hooid, na ka liang ka jong nga, nga ai ka jingïaroh ïa i Kong Bindas. Lada i Kong Bindas im nym leit shah thngan hapoh Additional Secretariat, ngam tip kaei kaban jia ïa u surok jong ngi. Ngam tip. Namar ba balei? Nga shu ong noh ba ngim nym ïoh. Lada i Kong Bindas im nym leit shah thngan, ngim nym ïoh. Ngim nym ïoh. ngim nym ïoh da lei lei ruh em. Lada u don u MLA hangne da kaba burom ïa kata. Namar ba mynta da ki phew phew snem, da ki phew phew ngut ki MLA ki MDC ki wan ban contest. Ynda la dei ka por ka contest election, ynda la dei ka por ban ïathep vote, ki wan ban contest. Ki kynmaw, oh, hangne donkam u surok, hangne donkam ka skul, hangne donkam ka college, hangne donkam ki office. Hynrei kine baroh ki kut tang ha kita ki nia election, nia election jingpynbieit jong ki. Kaei ruh kam nym long, kawei ruh kam nym long. Jait ba don ine iwei i longkmie i bapli, jait ba don ine iwei i MLA khlem seng. Jait ba don ine iwei i longkmie i MLA khlem seng. Lada im don ine i longkmie, u surok jong ngi ngan nud ban ong ba da lei lei ïa mynta ngim nym ïoh. Ngim nym pat ïoh lada i Kong Bindas im nym leit sha thngan. Te hato ngi ïa kwah nam katno kein? Hato ngi ïa kwah burom katno kein? Hooid, da kaba burom. Hooid, u MLA ruh u kren kato kane, nga i ba u kren hi shaphang u surok jong ngi hapoh dorbar, no? Hapoh dorbar. Hooid, u kren. Tang ba ka jingkren ka jong u ka kut tang ha ka jingkren. Ka kut tang ha ka jingkren. Hynrei kaei kaba pynshisha ka long ba na ka liang u Deputy Chief Minister Bah Prestone Tynsong uba dei peit dei khmih na bynta kine ki surok, ki PWD, kumta ter ter. Te u Deputy Chief Minister u ai ki jingthoh ki jingtar ïa i Kong Bindas, ym ïa u MLA. Ym dei ba nga pyrshah MLA, ym dei ba nga pyrshah seng, ym dei ba nga pyrshah ïano ïano. Hynrei da ka jingïeit bad da ka jingshisha nga kwah ban kren ha kane ka por kaba mynta ka long ba u Deputy Chief Minister u ai lyngba kita ki kot ki sla, kita ki insurance ha i Kong Bindas Im, ym tang, ym ïa u MLA. Ym ïa u MLA. Ngam wan hangne ban kynthoh, ngam wan hangne ban ïaroh. Lada i longkmie Kong Bindas Im im nym leit shah thngan hangthie hapoh District Secretariat da kaba burom ïa ngi lang baroh khoit, ngim nym ïoh. Ngim nym ïoh. Don kiba ong hana ba ka Kong Bindas ka leh politik. Nga shait ïohsngew kita. Don kiba ong ba hana la jan ïoh u surok tang ba i Kong Bindas i kwah nam jubor hana. Tat ka kwah nam jubor aïu phi kata. Te kine ki briew kiba kren kumta nga ong ïa phi ki dei ki khwan myntoi shimet. Kita ki suri kum shu langbrot kiba kwah ban pynjot im im peit peit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ki ai ka nam ka burom ïa uta uba khlem trei. Kane ka jingïathuhkhana, don kawei ka jingïathuhkhana shaphang u ksew bad i sniang. Une u ksew bad ka sniang ki leit ban trei ha kawei ka lyngkha. U malik jong ki u phah, "Hei sniang, pha hap leit trei, hap leit trei sha ka lyngkha. Hei ksew, hap leit trei lei sha ka lyngkha. Phi hap ban pyndep ïa kane ka lyngkha mynta ka sngi baroh shi sngi." I sniang bapli ha ka jingshida mynsiem, ha ka jingshisur shidur, i trei doh ïap, i kyntur bad maw bad ding bad sei khlem shongthait, i trei shitom haduh katta katta. Namar ba u malik jong ki u ong ba uba trei shitom u ïoh ban bam ja, uba khlem trei shitom u hap bam da u skam. Te une u ksew ha ka jaituh, ha ka kwah nam. Ha ka jaituh, ha ka kwah nam. U shong na jngai u thiah. Ai, u thiah. U thiah pyllup pyllup, u thiah lyngkdang lyngkdang. Te la sep ka sngi. Ynda ka sngi ka la saw, ite i sniang i la dep ban trei ïa kata ka lyngkha. I la leit phai sha ïing. Te ha kata ka por u sniang u leit wut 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 wut, u leit ïuh, u leit kyrdem lut ïa katu ka dieng kjat jong i sniang. Hadien pat i sniang i la poi sha ïing, "Ko malik, nga la trei shitom baroh shi sngi. Nga la trei shitom baroh shi sngi." Hynrei une u ksew pat u shu thiah baroh shi sngi. He? Kumta se. Hynrei em i sniang i thok. Khie malik leit peit. Ynda u malik u la leit peit, pleng u lap shisha ba ki don ki dienjat jong u ksew suda. Te kumta i sniang i bapli ha ka shibuit ha ka shibor namar kynthei mo. Namar to u ksew dei u ksew ba u ksew dei ngi tip ba dei u shynrang. I sniang i bapli ha ka kynthei ha ka shisur shidur bapli hap bam skam sha sem. U ksew ïoh bam suk da ka ja. Te kumjuh ruh ïa ngi ki briew kiba don ha ka bor ne, kiba khlem don ha ka bor ne, kiba dei ki MLA ne, kiba dei ki MDC ne, kiba dei ki riew shimet ne, kiba dei ki minister ne, kiba dei ki kino kino ruh. To se ngin ai ka nam ïa kita kiba dei hok ban ïoh. Ym ïa kita ki briew kiba trei kiwei. Tang namar ba heh spah, tang namar ba long nongïalam, tang namar ba long u minister kumne kumtai. O, dei ma nga ba trei. Itei i nong trei, itei i ba bieit, itei i ba them, mano i ba kren, mano i ba sngap. Te ka jinghikai kaba ngi ïoh na kane ka jingïathuhkhana ka long ba nga ngeit ba phi la sngewthuh. Ngim dei ïa ka ban leh kumta. Ngim dei ïa ka ban leh kumta. Phi la tip, to ïa pyrkhat, to ïa puson ïa kane ka jingkren ka jong nga. Ngim dei ban ñiewbeiñ ïa ki sem shiliang, ki kup shiliang, la ki dei ki bieit. Wat lada phi dei u heh spah, wat lada phi u heh phew ruh, ngim dei ban ñiewpoh ïa ki barit ki baria. Kata ka dei ka answer jong kata ka jingïathuhkhana. La phi dei u heh spah, la phi dei u heh saipan. Ka hok sa ka hok, ngim dei ïa ka ban leit knieh jubor ïa kata ka hok jong kiwei. Te nga ai khublei kyrpang ruh ïa i Kong Bindas. Namar ba i la leit shah thngan, ki paidbah kiba bun kiba lang hapoh jong kane ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi ki leit ban ai jingkyrshan ïa i. Namar ba i dawa na bynta ka hok ka jura kaba ïadei na bynta ka imlang ka sahlang. Ngi tip ba u surok u dei u budlum jong ka ïoh ka kot, jong ka jingkhiah, jong ka jingkoit ka jingkhiah, jong ka spah ka phew. Te na ka liang ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi Ri Khasi Jaiñtia ki wan ban ai jingkyrshan ïa i Kong Bindas ha kata ka por kaba i leit shah thngan sha Additional Secretariat. Te Kong Bindas, nga ai ka ktien kyrkhu kyrdoh ïa phi. Wat lada phim ïoh ka nam ka burom ruh, hynrei ki paidbah, lada ngi ïa thep vote, jop ma phi. Jop ma phi ïa mano ba wanrah ïa une u surok, shu buh mynta la don ki kyrtong. Pynïeng kyrtong arngut. La thikna ba jop beit i Kong Bindas na bynta jong une u surok Umden to Sonapur Road. Te tang kane ki video jong nga paralok ha kane ka por kaba mynta. Khublei shibun.